UMLA kanot Shillong uba Adelbert Nongrom haka katnyo trek Kuala Lengkot ulas dang ye kejingye ki jung da ke bachong kelai mangor Hamadan Malki kumshi benta ban persya ajor ke Sorkar Jela. Halor kejing pamla ban pun urlong ye ki santli ki mat jeng dawa ki bela aipor dau ni UMLA ke kenam. Uba Adelbert Nongrom uloong ba kejing sedang ju ke ni kejingye ki kedai namar ba kejing aipor ba sansi ke Sorkar Jela kala poino asy ke bakut. Kumta un sedang ye kejing syong kelai mangor nadu ke ni kesni hadu ke arpu arterik Kuala Lengkot. Bad un omlet ru bane shim benta ha kejing rakhe ya kejing dap san pos nam kejela ha ka arpu terik mata ubenai. Uloong bo ulabo santli gimat jeng dawa kemat menteri rangba Konrad Kongkal Sangma bad ulai por san sngi ke Sorkar Jela bahkan ayah ke Juba. Uloong bagi santli gimat jeng dawa ke bo ulabo kemat ke Sorkar ilong ban penkela bad ban kemi biang ya gebha thungkam rengkat bad kejing penjelan ya karta thep kam kisamla. Nalor kade ke Jela kade bandon no ialah kejong ke Meglaya State Kader jong ki IAS, IPS, IFS nomor haduk mentah ke Jela kadang don lang bad ke Jela Assam. Kebelatip kum ke Joint Kader ke Assam bad Meghalaya. Ulong bu uladawa bagi Sorkar kade ben penbet no yuput usam bad ke Jela Assam. Kebelah sateng mentah lasan posnem. Bad ke Sorkar kade ben penkeriak no iki basyong basa athemetor syakawai pat ke Jaka. Uloong ru ba kamlong ke bayahap ban rakie ya kejing dap san posnem ke Jela. Bad kamlong ru ke badan jengmut ban isyim bentah kene kejing rakie namar bagi pat ba ke Jela kidang mat ya ki babun kejing haduk mentah. Ki isu kimat ki bakta khamtam ki khon sama. Tiko bangalabu ya kejing dawa khamat ka Sorkar dan Chief Minister Badan Burom. Yani ki santli ki mat ka wei ban review no ya ka reservation policy. Namar ka dei klalong high time baklalong outdated mo. La sanpos na mantang nang ne kumju population haitu ki por kadang kalong da kumai mantang population kalong da kumai kamde mau thumun wan ra ka nono communal conflict nrei kani kalong ba katkum ka objective jo abla adopt ya ka reservation policy kalong ban uplift ya ka state lamba ki youth ki balong eligible youth kana makin la bakin shim haki banta jo ki kam bat khamta magi jingpuli per ka badi both job bat ka academic phi kawai kalong ba kani kan kata ru ya ka administration kita ki efficiency administration ni deban don ki bri batebet khanang baka ka state kan kiyo kani kadi kawai ka reservation policy te ka ba ar par kadi ka enhancement of upper age limit kani ka long high time khamtam ya ngino kam ban ai ka gift ya ki khon samla ki jongi namar khamtam ni covid mata arsenam bat ngi hang ni po state jongi ru kamdon kan ka advertisement abri ki post daki 100,000 tam ki post ki balong vacant manta labon tri gisnam kem shema la ban advertise ngamtip ki penongkam kumno wargani ki contractual ru kade ya ka ban ai ka proper advertisement kanang ba kanong pendu jengkermen ya ki samla nomor ki samla community bagdi kalawai tapi ya badai kan ni ka enhancement boleh kumapit ya ki bubun ki state jong north east ru kila enhance ya ka age pada kiwi ki state kum ka state Odisha prang I dangshen tikan rei kan ni kam dei ban ong ban pej nuksa kiwi rei ai ka state jungi kalong kan nuksa kiwi nginde la jong kamram ka deiti bar ka jingkit kle ti kawi kalong ban ai give ban ai to give boon for our youth mo ti kham tam kalong ba ngin ai man sim kin mo bun ki khon samla ngim ko bangin I kin long desperate ani kan long frustrated ha ka jingim ka jongki manta ki don khina samla ki om ngin ni puli ngim yo kam ten rei hoi kadai kapor ka bang isutu ka saturated akakam ten rei ka sulong baka government ru nga demand baka dei bandon ka fair and kadai bandon ka fair means ha ka badai kadai bandon ka fair recruitment na ka batai khon samla ki jongi kam dei bandon no ka manipulation makani kan penduk mensim kam tam khon samla mo te ka balai ni awan ra ru ikani ka mat ban bifurcate ya ka join kada prengka Assam Meghalaya it's high time kani sau sanpos nam sabanya imat kani gade koi ka banta ka wala penlong ka loopholes na kamta ban penbet yo put usam ti bar kani ru kalong koi ka demand jong ka por ka bang ngidong kam ban bifurcate narangim don ki priole jong ru nrenga sngu ba ka state government kadai ban persuade kadai ban penbor ban penbor ka central government ha ka ba lesi ban separate ya ni ka join kada hapren ka Assam Meghalaya mangi don ki brio ki balong ka direct appointment ka bari lamba ka benwan specifically na ka ni ki separate state temut kadon ka independency ha ka rokom trekam ko jong ki ka authority ru gidon ti ka ba saw ko de ka relocation
jongki brio ki basong hang tai hapo yomulong kani di ko bala sa slem ke issue ngasngu ba ka government kamde ban hesitate ane ban atatian ya ka ban ra ya kita ki brio khamtam ki brio lejong ki brio na po government department bakin shift ki saki respective government quarters mo khana mo ina ban modify ban develop ya ka jaka bakana ban wanra ru ke jikar khu bon kiliang khamtam ka congestion ka blak ta parat ya ka jingim jong ki brio keleng saudong jong ni ka shalong ti kani udi kawi kadi ka bad ngi demand kamde ban evict yaki kidi ki prasong nang song jong me khalia ngi borom yaki namar ki alia baha jingim ka ba ki por balik la serve mo kala shakri yaki kimi ka apartment jongi ngasngu le ranya ko kaliang adi part parcel jong government ngadai ru nong song bapura jong ka jala me khalia ti hnrei ngang ko masong ngam ngai chu ka tien ngi ban ngi ka kam mala san phus nem mo ngin chukut tang ka jing rakhi kar bangin ang sar khibenya bobun kiliang ti lada kila on pen urlong kita ka boundary le ngan withdraw te andet mo nganum don kan ka bande persya ti nrei kumbala shu suthu ba kita kin tuli kindai ki ban la ban resolve tingi ha ban iru ta ka jing sisa ba ken la ban pen bet unu put usam kita kin tuli ten kita kin tuli ki basa apat ngasngo ban pen ken mau piang bagi dia ban immediately ki dia ban implement ya ka through infrastructure mo te development ki badong kam nam te nong song snong bagi nong ban depend tangi ku ka state bar ka baar ki dia ban bu immediately ban set up ya ka police outpost khanang bakan don ka security kata di koi